leh kane bad ngi ïa poi katba kine ki khynnah khun samla ba wat la long la tymmen ruh nga kwah barabor ba ngan ai mynsiem na ka bynta kine ki khun samla. Ba ki khun samla ki nang long kita ki khlur jong ka pyrthei bad kin long kita ki rishot jong ka shnong ka thaw bad jong ka district jong ngi baroh kawei. Bad kawei ruh ba kin long kita ki khun samla ba kin nang trei shitom ha ka jingpule ka jong ki, namar ba ki ïohi ïa ka jingim ka jong nga. Wat la nga long ba tymmen haba nga la leit kylleng kylleng ki jaka, katno ka jingsngewlehrain. Namar tang ban ïakren ïa ki ktien ruh haba ngi kynduh bad kiwei kiba ri ngam sngewthuh. Te katno ka jingsngewlehrain haduh katta katta. Te nga kyntu jur na ka bynta jong phi ki khun samla, phi dei ban trei shitom ïa ka jingpule ruh bad phi nang da ka jingnang jingstad haba phi leit poi kylleng kylleng ki jaka ruh. Katno phi sngew kane ka Rong Meghalaya ka jong ngi bad kane ka district Mawlai ka jong ngi kan phuh kan phieng namar ba da ka jingnang ka jingstad jong ki khun samla. Bad lada ki khun samla ki trei shitom kin lait na kiei kiei baroh ki jingdih basniew jong kane ka pyrthei. Hynrei kin kwah ban trei shitom ban minot, lada ki minot bha te kin sa ïoh ïa kita u soh uba bha. Lada phim ju trei shitom te ngim ju ïoh, ngim ju lah ban poi shaei shaei ruh namar ba khlem ka jingtrei shitom ngim ym ïoh ïa ka thong. Te peit ne kum nga jong nga haduh hapoh Hyderabad nga la leit ruh bun ki rangbah kiba la khamtam eh na kane ka NASR na kane ka sport ki la ïarap ïa nga ban leit shatai shapoh Australia ïa ngi baroh arngut. Bad i kong Manda te da ki jingïa ai lad ai lynti ki jong ki ngi lah ban ïoh ban leit shatai shapoh Hyderabad. Te da khlem ka jingai ki jong ki ngim shym lah ban poi namar ba ngim don, namar ngi long kmie kaba duk. Ngam lah ban ïoh ban leit shaei shaei ruh hynrei bun ki rangbah ruh wat la ki katba ki la tip ba nga leit hangta hangta hynrei kiba ïa khublei khyndiat khynsoit katba ki la ei ki la lah ban ai ban ïarap na ka bynta ka jong nga. Bad nga ai khublei khamtam eh na ka bynta ka district Mawlai na ka sport ba ki la ïarap jur na ka bynta ka jong ngi ba ngi la leit shatai shapoh Hyderabad. Bad nga ai khublei khamtam eh na ka bynta ki rangbah ki saheb bad kine ki sir ba ki la lah ban trei shitom na ka bynta ka jing ïa kiei kiei ki kam ïa kaba ngi la thmu. Im shym la long pynleh leh hynrei i la lah ban ïarap bad i la lah ban pynshai sroh ïa ki jingïaid jingïaid lynti ki jong ngi.